Thong ka FIFA ya referee na kabenta ka final World Cup mentau snem arajar penriu. Hadin riu snem bola syakam ha ka ching khawai shong kha shong man. Ka wei ka kubor ka bala penki ya ka partai football. Ka FIFA kala penmenai referee uban penyai ya ka final jong ka World Cup mentau snem arajar penriu. Ha pedeng ka Spain pat ka Argentina. Henry ka ba penong ya ka ne ka jingjit ka ba kampus ngo tenat kalong. Bau ne referee ude ura dapmat ya kecing ha kecing em jung u haswaban poi sya kekerdan ke bahet tam ha ka partai football ula syakam ha ka we kecing ja ha kisnem ki ba men shua kat kum kecing tho jong ki terlong kubor ula syakam hadin kecing akan at ka ba dai bar kecing khawai shong kha shongman kecing toket kalalong ka ba jor bha bat bun ki paj ba kilamut baka kam jung u kum referee kan kut no hangta Henry hadin bala pendap ya kecing tokit om syamadon karai ka bapen sisa bau don benta hakano kanu ka kamboman ula yo piang ya kalat ban beteng ya ka kam jungu Henry kalenti kam syamalong ka basuk uhapan tresitom ban pen i sya ka FIFA bat sya ka partai baro ka we bau dang dei ubala bersania ha kini ki Henry snem ki bala lejno ula peniaj pun kecing lakai ki bakrau ha kilempong baper ula pen i kecing long hok kecing i jong ki paj ba bat kecing la ban rai clam shifting wata ki por ki ba tam kane kalong kadau baka FIFA kala chiet ya u pan peniaj ka final ka ba tam jong ka welcome kecing jit kamut tang bau deu referee u batabet Henry kalong ru kadak baka FIFA kangej ba ula pen i kecing long ka babha bat kecing trei ka bakhuj Henry kat badon ki ba ai chingaro ya kana kecing jit don ro ki barang kan mau kecing ja ki bo men shua bat ki labu ching kali ka FIFA kala siem ka rai ka batei na am ha social media bun ki kersan football kelas tang banetai don ki boong bade ban ai kalat ka baar yo bri u bapen i ba ula kelab ha kar badon pat ki boong baka final jong ka World Cup ka dei ka ba he palat ban siem kano kecing ma kacing kon final ha pedeng ke Spain pat ka Argentina kalong lupa ka bala ap kemilenti daki milion ngut kino kersan bat menta kacing pemnai une referee kelanang penki susu ya kecing keren paj ba Henry ulak ban penyaj ia kane ka final da karukom ka bahok pat ka bakhuj kan long kacing job ka bakrau tam ha kacing em jung u kan pen i bawa hadin kicing bat kicing kan tho ubri ubat tresitom pat ubayai ngej halade ulak ban poi se ki thong ki bahe Henry lada don kano kono kicing kaja ha ka final kam tam lada don kirai ki bagi paj ba ki menjur klempem kicing kan tho kan wan biang halor jung u kumta kacing kit klik ka bau ba menta ka kam khia pani ka bau jumat menshua kumta ki paj ba football menta ki ap kemilenti om tang ya kacing khon ha pedeng ke Spain bat Argentina Henrero ya karukom ba une referee un peniaj ya kacing lekai ka bahatam jong kane ka snem hadin ba ka FIFA kala penmenai ka kerteng jong une referee kicing kan tho glanang jur ha social media don ki ba ai chingero ya karai jong ka FIFA namar kinge ba ula pen i kacing trei ka bakhuj bat ka bahok ha kini ki snem baladam Henry don ro ki barang don kacing artatin bat ki ong baka final jong ka welcome kade kacing lakai ka bahetam kum tau referee ude banlong u baki paj ba kisania ka FIFA pan ka siem ya kane karai hadin bla paj benia ya kacing lakai ba ula penyaj kala khmi ya kacing la aju pan siem rai hakipor ki ba kacing long hok kacing la ban telakam yaki players hamadan kine ki baro kilong ki bakong san bha ha kacing lakai final haka final u referee un haban long u bahusiar bha tang kawe karai ka babakla kala ban penmi ya kacing keren ka bajur hakeleng ka partai kacing kali kalong hatu ka FIFA kala sim rai ka bade banjit yau ne referee ne kum kiru it football bade bandon da wepan link ba kacing mut jong phi tho ha ko comment jong kane ka video bat share like ba subscribe na ka bandaki khubor football ki bathmai man kasngi